Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadin ka jingwan ther jong labba ubajor ubalane kombakato katne kenta menta kasngi ka arpu artari ubna jelleu arjar arpu wei mau siang ula telun kensan bad hab harut jong kesorok ba National Highway 6 kabakat hadu bakalawanra ya ka jing dheng kali ka bajor kabalane kombakato katne por kat hadu bakala penlong ru ya kene kesorok ban shlei de ka bad dap de ka kti hakhat armer. Tang hadin katto kat Nepor, ki pulit jong ke bernihat polis outpost kilawan poi hakane ka jaka ban penken ria ye ki mau syarut bat la penlait ye ka jing dhang kali da ka jing yarap lang ki nong nia trok bat ki nong bot. Kat kum ka jingtip balayo lum dia tho ru ba amshim ladon mano ru ba mensau hagane ka jaka light no ka wei ka skuti ka balasha salat ha ka jingtulun jong niu mau siang ha ka ba nong nia ula shu mensau tang malu mala.